Ani to video pynïoh pynpaw sha phi paidbah. Kam ka 6 Khliehriat constituency yong i. La san tylli ki snem ba u Ma Kyrmen la la luti u. Tang ine u surok jong khmat u. Paidbah. Anu ïoh bha jingstad ïa une u surok. Ini nongshong shnong shini sha. Haba ini. Madi ba. Jia kamnu kamnu. Ha ïung ha sem yong ki haduh u poi sha hospital. Haduh u poi ha kinu kinu i thaw. Ba ki mut ki. Ïoh de u poi jan. Ni ba. Surok da jur siew. Te sngewbha ani video to u ring kani mynta ïa u Ma Kyrmen. U nongmihkhmat nongmihkhmut. U li pait u. U li shong da phi op ïa u sngew nu te jingsngew. Sa jaw shong. Ïa ïang u la mynsngew. Ring hok na ïoh ïoh. Ah, tu. Baik, six ka dong. Six, six te. Te mun six de ama. Ar boi thaw de, la lin ta lem sa te de li. Dang ni tu, dang uma ne lang. 5 minit lem. 5 minit na Rymbai Umsatai. Ya, te na ani ni na pen, na Umsatai ha Rymbai hap lai chikta steng. Duni daw, bam jok khmat, jok khmut. Wa Kyrmen rupa. Yang gi ne lang sena sarok ma. Ah, na Kyrmen na kut. Te sngewbha, paidbah. Ïa kyrshan ïa u Ma Netlang ha une u snem 2023. Khnang ba u ïoh pyndep kam ba juh une u surok pynmiat pynbha. Khnang ine nongshong shnong ïoh ki ïeh. Poi sup, poi saiñ sha ki jingleh luti yong ki da kaba. Daw ri mi di yor hari ha ojor kedet na ojor si sara. Da ba. Mynjit khlem jit mthut inu inu. Pait da video le ba ri ñiam i kdiat ko sñiaw pher ren. Ne mynta te. Nto jingleh yong i, jingleh yong u Ma Kyrmen. San snem ba dep saden. Haduh te ri u pyndep u. Te sñiawbha paidbah. Ïa kyrshan ha u Ma Netlang, ïa u ïoh u surok ba miat ba bha dui te hi. Dang jrong surok ar ne tkan kti ïa ri ñu. Ni mynta jur si surok tkan kti ïa. Ta paidbah, khublei shibun.